Nongkseh Sports Social and Cultural Club kasengi thoding kala pelai paidbah ya ki jersey lekai na benta ka lympung lekai First Division jong ka Shillong Sports Association kaban sesdangsian Hamadan Polo ya kini ki jersey lekai na benta ka jingikun home but away la pelai paidbah do rangba snong ka Nongkseh Pride Saukul ba my rank thank you kum ukong san ringkat ka jing don lang ki dekot ka executive committee ki darbar snong Nongkseh ki rangi lekai batru ki bor penya jong ka club hadin kani la pelai paidbah ru ya ka anthem jong ka club kenya chapang ka Nongkseh Sports Club kadai ka wei na ki club ile kai football barem tam hanong ba Shillong na malas dang ya ka na do kisnam ka kandai spa ndrep kandai bat kala jushim benta hakilik ba penya da ka SSA ha ka jingya lenti kala kendo bun ki dieng pen kyang bat kani kala pelong ya ka club ban kiu ban hiar hakini kisnam baro kala dan kapor bakala poiru hadu ka lympung ile kai Super Division League batep kumta kum ka Shillong Premier League tang kata kalamaru ya kapor bakan dan hakakerdan Third Division penban hapo ka jingalam jong president bathamai ba Daniel M thank you ba General Secretary ba Mar Biang Dor thank you tang hakini ki Arsenal ka club kalakiu kensan shadow ka Second Division hadin kalawan haka top 4 haka Third Division bat menta ka samay pan kalayo ya kalat mandan ha First Division ha shwa kani ka samay yele kai First Division ka Nongkseh kala soiru bon ngot ki rang yele kai ki bakan sai bathamai la ban kadawru baha ka jingkhat persang ya ki nang yele kai bathamai ha ujamang menta usnam kiladan hadu sanspa riu penyongut ki rang yele kai na keleng kejela kibalawan ban persang yakabok jongki bandan hakani ka club menta kasama yakani ka club anyalam da urang ngile kai balapau haka aili u Chester Paul Lingdo kum captain katba u Arman ki kharkongor pan kum vice captain